Sulamipat ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngujing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya so pat la ukpa alleluia kajing pli nagi kam jing apostol kala nang bakhat saw gad khat kabasan hadu bakhat pra habaladon kajing Yesu boj hai Iconium dagi gentle bat ki Ju ringkat bat ki nangyalam Ju ban le ben yo Paulus bat Barnabas bat ban lan thamawi ki apostol ki lateb ya kata bat ki laphet Shalestra bat Derbe kishnong ki ba Halikonia bat sya kata-kataan baro saudong bat ki layalap ika gospel hangta Halistra ladon wei breu basushong bakrau ki kijan ulalong badako nadu dangka bat ubam syam layai meno ula syak skorio Paulus bat ula keren bat Paulus habaula pech shanyu u bat lui i budon kejinget ba ensha penkoj ula ong nakasur bajam to yang bej halaki kejat tiula yang joj bat ula yaj habaki pai ba kri i ya kabau Paulus sulale kila sedang mempertahankan kecin Likonia kiblay kilawan hiar syangi hakador kibriu yau Barnabas kila ai kerteng Useus bat yau Paulus namar bau long unong keren ubarang ba kila ai kerteng u Hermes bat uleng do jong Useus wadon ka tempel hamar khmat kashnong lawan ra ki masih kertong bat ki kiping sentiu syaka kherdop bat ulamut banterwa jing kenya ringkat bat ki paj ba habaki apostol Barnabas bat Paulus kilius ngawi kani kilakat yalaki jan phong bat kilatur hapdeng upai ba da ka ba parta artat korang ba balai phile kumne ngiru ngilong kibriu kibaka jo ka jinglong kum maphihi ban ngiwan ra aphi ka khubor ba ba phen phai no nagine ki kibam ler kam show blai ba imu bala thawi ka beneng bat ka khendeu ya keduriau badi ki baro ki wadon haki pateng ki ba menshua ulasha yaki benriu bakin halakor kom jangki panbanum syamlai ino yalade klem kasaki nabaula le ya ka babha badula ai happy na beneng yau slap bat ki ayom basaiso udah penhun gidono jangpi da kejing ba mat kejing kemen wat da kini ki kitien da ka ba kilala ban pen senge ki pai ba na ka baterwa jing kenya haki kaktien jang utrai kya sam ka bashis ba khatsan hangi ko trai Henry haka kerteng jumi to ai ka buram hangi ko trai hangi Henry ka kerteng jumi to ai ka buram namar ka jing ebis nai ba ka jing bat ktien jumi balai ki jai man riu kenia ong hae ublai jungki hangi ko trai Henry haka kerteng jumi to ai ka buram Henry ublai jungi udon haki beneng ule kat bau mon ki blai thau jungki kilong karupa bat kaksiar kakam jungki kti ki briu hangi ko trai Henry haka kerteng jumi to ai ka buram ten kerku ye pidau trai unong thawi ka beneng bat ka khendau ki beneng gidei ki jong utrai Henry hau kun benriu la ai ka khendau hangi ko trai Henry haka kerteng jumi to ai ka buram ke jing pulena gospel bakoi kat kum yo anes kala nong bakhat saw gad khad arpuei hadu bar pun riu uji sul ong halaki sunran utau babat iki hukum jonga badwa sumariki udai utau ba ie yanga badai utau ba ie yanga en sa ie ye u dau kpa jonga bat nga ngan ie ye u bat ngan pen pau yaladi ha u Judas Deu Iskariot ula ong ha u ko ken ran kumno me pen pau yaladi hangi klem na pen pau ha ka perthai
Jisu la jubab u la daw no e yanga un sumar ki ktin jonga baru kupa jonga un e u bat ngin yawan shau tau bangin shongne bat u utaw bom e yanga sumar ki ktin jonga bat ka ktin ka phi osngeu kamlong ka jonga Henry ka jonga kupa ubala pha e phi yanga ya gini ki eke ngalai ya thu happy kat ba ngadang ton bat phi Henry unok pencengan umen sim bakut ya bau kupa un sapha ka kerteng jonga un sahikai ya phi na dong shadong bat en sapan kan mau phi ya kata baro ka ba ngalai thu happy the gospel jong utrai